Ningkong nagaliang jong Good News TV ni ai kuble yepi but ya barok ki bepet ya gani program ke jongi ha ka kerteng ka batiang tam ka jong try but unong penim jongi Jesus Christ ha gani sngi ngidon ban wanlam shapi ya gani program ka kerpang nakabenta ki khna lani ka children's program kumtangi priang sumha yepi ki hap ki baran ki yengi sem ki jong pi but ki bala ya ban pet ya gani program ke jongi lambat yepi lang baro ki bala bani snok ti lang bat ngi ha gani sngi lingba jong gani program sashisien pat na gadiang Good News TV ni ai kublei bat ngi priang sumha yepi sha gani program ke jongi ngidon ha gani por ya ijezania esrenta tiang lambat ki men ki jongi na ka balang Presbyterian maupat ki ban ai hapreng jongi ya ke jingrai ka kerpang ke jongki but hadin ba ijezania lambat ki himben kila de ban ai ya ke jingrai ka kerpang ngi sngosi ban bentip shapiru ba ngimla ya ka ban wanra ya pastor RG lalu ya ka ban ai ya ka kubon ka tien ka jong ble kum bangila pen bana ha ke tayo ka bala dem Henry ngi smoke man ya ka jing polite por ka jong Reverend one box shella na ka balang Presbyterian nong thmai iba sa ai hapreng jong ya ka kubor ka kerpang na ka benta jong pi ki khna ti hagani ka por ngini sngap ya kani ka jingrai na jezania lambat ki men ki jong I but hadian kata ngin siyo sngo ya ka kubor na Reverend one box shella
hak bening kong ngai kble pi baro ki hap ki bret hak kerteng ka jong utrai bat unong pen jongi u Jesu Kris hak ne kapor nga khot ye phi ngi puli lang bat nga yakni ka de khot na ka kitab ka jong Jeremiah kala nong ka bening kong bat ka de khot ka bat nyo phila ban but na din jonga ong lang bat i pastor Jeremiah kala nong ka bening kong bat ka de khot ka bat nyo but lang ye di kentin ru henry utrai u ong hanga wat ong ngadang kena naba hakino kino kibangan pha ya me men let ken but ya ka kabangan hukum ya me men keren ken nginya puli yang sa sisin Jeremiah kalenong ka baningkong ka dekat ka ba nyo henry utrai u ong hanga wat ong ngadang kena naba hakino kino kibangan pha ya me men let ken but ya ka kabangan hukum ya me men keren ken na kene ka dekat ngakwa ban hikaya pi syapang ka kaba mangi kum ki hep ki barit ngila ban le ni what can I do ka kaba mangi kum ki hep ki barit ngila ban le teng teng ni berkat kum ki hep ki barit ngin le yu ngim dan bori le ni ngim nang ban le ka ru ti hendrei hap deng jong ki ni ki jingja ki ba mangi ya kendu ha ki ni ki singi ki ba pio ya ka jing long jong ni ka berthei ka mariang ya ka jing pur stet jong ka ka klam ngi ki hap ki berit pi hap ban shong halagi jong ki yeng ki sem ki jong pi ti henrei hap deng jong ki ni ki pi kum ki hap ki berit ka tharai pi la ban le ha ki ni ka por ngi nyepet ya ka ni ka video nadu menjem snem hadu uniu snem gubamenta ngim chem yo shu kalat ban let ikna sha school sha jingeseng ne ban mi nalaki jong ki yeng ki sem baro ngetip balengim la ban le kumta kadau kalong namar jong kani ka klam covid khat khandai kani ka klam kala pentut yangi baro namar jong kani ka jingja mangi baro ngiamat iki jing ki bakraw halaki jong ki yeng ki sem ki jongi kum ki kena rit na tharai ngiru ngi kuslai ngimyo shu kapor ka bangila banyelek kai pat ki parlok jongi ngimyo shu kalat banginet pet ya imi jongi ne banginet pet ya ipa jongi lani bangi nginet pet ya imama jongi lani ya inya jongi lani bangin let kai syaka ying jong ki cousins ki jongi ha ka bangin yo panyelek kai bat ki ngim yo shu pan let kum baju long ha ki por ki ba menshwa menta baro ni ha pan shong khop halagi jong ki ying ki sem jongi hab barit hakum ka ni ka por ki don ru shibun ki kena ki ba mat ya ki jing ha ki ying ki sem jong ki don nap deng jong ki ba mat ya ka jing duk ka jing kerdu ki don ki ba hap ban syak tangan namar i mei i papa jong ki kim yo shu ka kam ka jam ka jing turei ka babiang bat ka bati kena ki don nap deng jong ki kena ki bom yo iti kena shu ya i mei jong ki lani ya ipa jong ki namar ki me ki pa jong ki dei ki doctor lani ki nurse lani ki baturei ha ki benta ki ba khmat panya kun ya kani ka khlam covid khat khandai ki don nap deng jong ki me ki kpa jong ki hep ki berit ki balayo mat ya kani ka khlam covid khat khandai ha ka ba ki hap bandon ha ki isolate bat namar kata kum ki hep ki berit kimla banyu lagi jong ki me ki kpa ki jong ki don ru na pedeng jong ki kena ki balayo ya kani ka klam covid khat khandai bada oi ki don ru ki balade bandu no ya lagi jong ki ba ki ba thon ki ba yeng ki ba sem ki jong ki kini ki sngi ki long ki sngi ki ba bad hakum kani ka por kum ki hep ki barit le sing ila man perkhat
ke aiken kabamangi kum ki hep ki berit ngila banle. What can I do? Ani ke ai ka ba ma phi kum ki khna phila banle. Bun sin kum ki khna rit. Ngila bandon kata ka jing perkhat ka bangis ngau ngidei tang ki khna. Bat ngilong ki patlot bor lani ki bammen toy ai ru em. Amdon manu ban ngap yangi. Lani amdon manu ban nyokor yangi. Namar balai. Ngilong tang ki khna ki berit. Henry hab berit ngaku ban pen kan mau ya pi. Ba khmat jong Jisu baro ngilong ki ba kordor wat ma pi ki hab ki berit. Wat ma pi ki khna pilong ki ba kordor khmat jong Jisu bat ha ka gospel ka jong Matthias kala nong ka ba khat khandai ba ka khat ka ba khat sang. Jisu udah kerku ya ki khna bat ong ya kini ki kentin. Sha ya ki khna bakin wan shanga. Jisu unyo kori piki hep kibret baro Jisu unyo kori piki kena baro bat Jisu utip lut syapang jong pi. Haka bagas dang ngia puli ya ka kitab jong Jeremiah. Haka kitab Jeremiah kalnong ka baningkong dekat ka besau haduk ka bapra. Pinsya mang ni kumno Jeremiah mula long prophet jong blay lani unong lam ketien jong blay. Ken habang aday tango kena talong tango kena rit ban ngalayok skong ka sur ka jong blay bob kren yang Jeremiah uy ken rat habang nampat penlong yame haka kepo ngalai tu yame bad habang mempat mi naka kepo ngalapan gentang yame penlong nong itu lupa ya kicat benri. kumno kata kala penlong ngalong tango kena kamnang menle ai ru kalong tango kena Wat ong mamelong tangu kena bat melong ubo mentoy namar manga ubo try ubo blay jong me dan don rengkat bat me. Wat siap ti nabanga nan long lem bat me. Sisya ko try mejit yang walang along tango kena ndre ngalong uatiar jong me ay nga kabor bangan long ubamentoy nagabenta kakarteng jong me. Shisha wat lamelong tangu kena nga ngajit imi ba menong watiar jonga bat menong saki jonga tu men gen mau ba manga ubo blay jong me nga pet ka jok nut kamper la ki long tangki kena. Kumbalong Jeremiah ublay itu yangi swa ba on ka yangi bat ngilong ki pakerpang bat ki pakodor ngimlong tangki kena Henry ngila banlong ki atiar ki jong ublay namar katawat ong ngadang kena mar ublay udon rengkat bat ngi. What can I do? Ani ka ka ba mga ngala banle ngalong tang ukena ka ka ba mapi kum ki kena pila banle ngakwa ban kanwa ya pi hagani ka por artli ki ki ba mapi kum ki kena pila banle kapaningkong ngakwa ban kanwa ya pi hagani ka por kabaningkong ka ba mapi pila banle kalong ban duai habrit kajing duai kadai kajing duai kadai kajing ya keren jogngi baru blay pitip na babaro ngila banyak keren bat ublay day tang kitemen day tang kirangba lani day tang kisamla kibala ban duai lani banyak keren bat ublay Henry ki kenaru kila ban duai kila banyak keren bat ublay ha kajing duai kajongki hebrit hapteng jong kani ka klam COVID-19 haba piyo ya shibun ki brio ki bela yo ya kani ka jingpang ngi kum ki hap ki berit ngi don halaki jong ki yeng ki sempi shong halaki jong ki yeng ki sem ki jong pi bat ka ka ba pi la banne nga khot ya pi ba pen duai na mar ka ne ka dei ka ba ma pi la banne wat la da pi don halaka jong ka yeng ka sem ka jong pi ka jing duai kan mau bangim duai tang bangi don ha ka yeng mani ni ha ka jing seng rangi duai wala dangi don hayeng ruk ngila
ban duai ngin duai ya ki habrit kan mau ba hukum ke ni gepor ngin duai na ka benta ke ingin duai na ka benta la ka jong ka yeng ka sem ka jong ni duai ya ka jing ya da ublai ya ka yeng ka sem jong pi duai na ka benta email pa jong pi duai na ka benta ki hin men ki para ki ba yeng ki ba sem ki jong pi ngin kan mau ban duai na ka benta jong ki bo blai un is a ban ya da ya ki ban ri ban sumar bat banda ban kere ki nda ba email papa jong pi ki let na lagi jong ki yeng ki sem ki jing trei ki jing ta ki jong ki ngin duai ya ka jing ya da ka jong ublai ki kata hebrit pi la ban le wat la da pi don hala ka jong ka yeng ka sem ka jong pi kan mau ba ka jing duai ka long ka jing ya keren ka jong i bat ublai bat ngi ya keren bat ublai bat ngi ong trai is a ban sumar ya imami jong ala ni papa jong ala ni yai baba jong ala ni yai para jong ngila banduai na ka benta la ka jong ka yeng ka sam pila ne ban ne kum ta ho ngatip pila ban ne kum ta nang ta hapling jong ni ki baja ki ni sngi pi i ngila ru banduai na ka benta kinong yalam jong i la ne ki frontliners ngin duai na ka benta kinong yarap jong i ki helpers kum ki doctor ki nurse ki asha ki aganwadi nang ta ki policeman and policewoman ki nong yalam ki badon haka benta ka ban penbit penbiang ya ki jinan kambaro ki badon ya ka benta bandon ki badon ki bahap ban shim ya ka jingkit kli na ka benta ban ya da yangi na ka ni ka klam ki trei shitom met la ka bat sngi na ka ki volunteers but ki wei de ki bat trei shitom man la ka sngi na ka benta ban ya khun ya ka ni ka covid khat khandai mangi mapi ki hap ki badet pi don halaki jong ki yeng ki sem ngimla ban let shabar ngimla ban let kum balet ki wei pat ki bala he lasan hendre halaki jong ki yeng ki sem hap pila ban duai na ka benta jong ki try jisu nga duai ba men sumar ya ki doctor ya ki nurse ki patrai shitam ki hospital try jisu kan mau ya ki policeman ba ki policewoman ki don sha ki surok sha ki linti singkin ki ba pet ki ba penbit penbiang ya ki bro kan mau ya ki tu ki nong yalam ki jongi ki ba tray shitam met labat sngi na ka benta ban mangi ngin yo ban lat na kani ka khlam covid khat khandai ki hap ki barit pila ne ban le ekata ho pila ban le ekata hala ka jong ka yeng ka sem ko jong pi duai na mar bu jisu usha skor ya ki jing duai ki jong kan ma bu jisu mne bu usha skor tang ki jing duai jong ki balarang ba ki bale he ki balasan re jisu unyo kor ya pi bar usha skor ru ya ka jing duai ki jong pi kan ma ban duai kan ma ba pin duai ru na ka benta ki parlok ki jong pi hawa mentangi mla syuk ban ya kendu iki parlok ki jungi kum bagi julong ki por baro ngimla syuk ban let syaki school nang ta syaki chaka syaki jingi seng haga bangila banya syam bat ki parlok ki jungi ngimla syuk ban ya kendu iki ten re hang nu haba maki ki don wat la ngi don hayeng ngin duai bu blai un ya da ya ki parlok ki jungi un sumar ya ki parlok ki jungi bakin lat nah kanika jingpang nang ta ngila ru ban duai nak benta ki kan mau hakani ka por kidan shibun ki briu ki belayo ya uni uknyang jingpang covid khat khandai bat hakani ka por kidon haki hospitals kidon haki corona care center ki haban isolate ilade ki haban shong maroi mangi ngidon halaki jong ki yeng ki sem hebrit pila ban duai na ka benta jong ki duai ya ka jingpen kia ka jong ujisu yaki bakin lat no na kini ka jingpang kin lat no na uni uknyang jingpang ubalawan ban ling shop ya ka jing im ka jongi hi kum ki briu baro pila em habrit ban le ekata atip pila ban shong hayeng bat ban duai na ka benta jong ki le sela ban don na pedeng ki ba hayeng ki ba sem jong pi ki ba la dei ban yo ni uknyang jingpang duai na ka benta jong ki le sela ban don ki hin men ki jong pi la ban don mama ki jong pi la ban don mano ki ba dei ki ba hayeng ki ba sem jong pi duai na ka benta jong ki bo blei un pen kia ya ki bat ngin ngit scam ha ka jing duai ki jong ki namar kalan ka bor ha ka jing duai haba mangingi ya thu yu jisu ngit scam bo jisu usha skor ki jing duai ki jong ki bo jisu un sale iki kamba ban kia ya kini baro ki badon ha ki jing pang ki jing sitam ki bamat ya kani ka jingling shop jong kini ka klam bar ha oi habrit kan mau
ngin duai ru na ka benta ke na ka benta ke ni ka ri India ka jong hibar ko ha ka bang yo ya ka jing kiu jong ka ni ka klam kan mau shi bun ki long yeng long sem ki la dei bandu no ki be ki ba thon ki jong ki ngin duai nam ta ka ni ka ri India ki jong ngin duai bo jisu un isn ya ka ban ya da ya ka ni ka ri India ka jong bat kum ju ru ya ka jela ka jong ya ka ni ka jela Meghalaya ka jong ngi dan kam ban duai ha ble un ya da yang heb berit pila ne em ban le kata ngatip pila ban le kata bat ngakwa ban ong ye pi uble uyo sngo usha skor ya ki jing duai jong pi ki heb ki berit namar ba ma piru pilong ki ba godo rakmat jong kumba usha skor ya ka jing duai jong ki bale he ki balasan usha skor ru ya ka jing duai ka jong pi nang ta ka ba ar ka e ka ba ma pi pila ban le wat la da pidon lagi jong ki yeng ki sem pila ban long ki ba kloi ban yarap ka ba ar ka long ki ba kloi ban yarap wala da pidon lagi jong ki yeng ki sem yarap kam ya i mei jong pi lan yarap kam ya i papa jong pi nang ta le sila banan beng jong pi ki badon ya ki para pila ban spend time bat ki ya le kai bat ki mdai ban pelut por tang haki aka bon bhale sigi hap ki beri ki ba pelut por haki mobile phone haki television ndai spend time ban le kai ru bat ki para ki jong pi ki henmen le kai bat ki para ru phila ban le kai bat ki henmen jong pi nang ta phila ban yarap ya ki bahaying basem jong pi le si hap berit la bandon na pedeng ki bahaying ki basem ki jong pi ki bahakum kan ki por ka ba mangingi jenjar baro le si la bandon ki ba shitam la bandon ki ba jenjar na mar jong ka jingtuk pila ban ongi mei jong pi pila ban ongi papa jong pi mei papa long ne em bangin yarap ya kita ki bahaying ki jongi ki ba jenjar ki ba shitam tip ki em komno ki long komno papa mami long ne em ba pin phone ya ki kli ki long komno ngila ban le kum ta o ngim don ni ei kum ki hap ki berit hen ngila ban pen kan mau ya imami jongi lani ya papa jongi nang ta ngila ban petru ki marjan marpar ki jongi le silap nan ki wepat ki kena ki badai ki marjan ki basa marjan ban ngi le silap ban nan peng jong ki ba shitam ki ba jenjar pila ban ongi mami jong pi le ni papa jong pi mami papa tip iti perlok jong ai basa hang tei kemau ti yeng i berit ba mami papa tip ki long kom no mami papa long ne em ba fin fun yaki lan iya rap yaki lan ni hai tai rukom ibarit iba mangingila ban pila ne man le kum ta wala da pidon hayeng wala da pisong hayeng makanaru kan mau berit le sila bandon na pedeng jong ki bahayeng basem jong pi ki ba don hagi hospital pila ban ya rap yaki da ka ba pile kum no le se pila ban fun yaki pila ban ya kren bat ki pila ban ong yaki ba nga yai duai na ka benta jong pi kin sungu komen bat kin sungu yo man sim bat kiru kin sayo no ya ta jingkot ba kila ban wan pai no sing wala da pidon kana yi pila ne em ban le komentar pila ne ban le kumta kan mau yo ki don ki parlok ki jongi yo ki don ki marjan marpar ki jongi ki ba jenjar hakum kini kepor ngi la ban ya rap yaki bikin mana mi ketu kecing itu kana kabala tho ha ka gospel ka jong Matius kala nang ka bakat saw bat ka dekot ka bakat lai ru arpu way u kana u balawan lam ya santli ki kpu bat artli ki dok ha ki ba ula ai no hau jisu kanang bau jisu yo ban saya kita ki briu kita ki san hajar tam ki briu ki babut yo jisu ki balaya tangan bah kata kapor une u kana upen pau ya ka jinglong kloi banyaram upen pau ya ka mensim ka basbun heb berit wat lada pidon hayeng wat lada pilong tanggi kena pila ban pen pau ya ka ni ka mensim ka basbun da ka ba ma pi kan jok tin ya mami jong pi ya papa jong pi pet ya ki marjan marpar pet ya ki perlok perjor pet yo don kiba sya tangan akum kini kisngi ka weiru kalong yeng kam dahi ban sya tangan mangi ngidei ya ka ban kuner ya ki keti jong ka jing yarap ka jongi kam tam hakum kani ka pot pada habarit ngan pen kut no ya kani ka jing kren jonga ublei un kerku ya pi ki hap ki barit baro i wei pi wei na thai man ta pi la tip ka e ka ba ma pi la ban le
hapdeng jong kani ka jinglong jong ka perthai hapdeng jong kani ka khlam covid kat khandai wan nom ong ngidang khna tu ngin pen kan mau ka ka mamangi ngila ban le kum ki khna hapdeng jong kini ki jing ngila ban duai bat nang ta bat ban long ki ba kloi ban yarap ya ki ba dan kam phila ne em ban le kum ta ngatip phila bat ublei on ai bor ya phiki hap ki baret ba phinang ting shan ya ka jing shai ka jong phi ja ka berthai bor we duai na ka benta kini ki jing ja ki ba ja kini ki singi bat ru duai bu ublei un pli ya phi ka lat ba phila ban yarap ya kita ki badan kami ka jing yarap jong phi ublei na ka benta ka burom ka jong u amen Kulei shibun nakabenta jongpi ijezania lembat ki men ki jongpi ki bala ai hapdeng jongi ya ka jingrai ka sngotanat ka jingrai ka pinkan mau yangi shapang ka jing ia ka jong ublei but kublei shibun nakabenta i reverend one box shela iba lawan ra hangi ya ka kubor ka balong ka kubor ka balong ka jing kerku amtang ya ki hep ki barin henry ka long ka jing kerku nakabenta jongi lang baro ki basngap ya ka kubor nakaliang jo ka good news tv ni ai kan mau ya pi ha ka jing duai hapdeng jong ka bakum ka por ka ba ni deiban ya lingba ringkat bat ka klam henry nakaliang jongi ka good news tv ni ai bo ti hau ble ka jing duai nakabenta jong pi ki bat mat bat ki bala yo ni kunyang jing pang ki balong positive ni ai kan mau nakabenta jong pi hau blei ka jing duai bo blei un ai pi ka jing penkhia u blei un ai pi ka jing kermen ngi kan maru a ka jing duai nakabenta ki bahayeng asem ki balei ban do no ki bahayeng asem jong ki namar uni knyang jing pang ngi duai bo blei un pentingan ye pi un don ringkat lembat pi bat kum juru nakaliang joko good news tv ngi ai kan mau nakabenta jong pi ki frontline workers baro ki bala it met bat mensim nakabenta ban yakun ya kini ka klam lani uniu knyang jingpang ngai kan mau ya pia ki jingduai ki jongi ublei unri un sumar unda un care un long ringkat lembat phi hagani ka por haban pinkut ya kani ka program ngan buti hau blei haga jingduai but la ran pleng jong phi ki ba kwa ya ki jing slok but ki jingduai ki ba kerpang phila ban phone shauni un number pra khandai nyau sau not an riu sau riu ar ngin pendam hau blei ke jingduai but ngin penwai ya kani ka program ke jongi ablei buk pa jongi bahabneng sa chisian pat ni wan ya kaban aingo ya me ha kani ka janmi jongi ka ski ya ka mamla pinyo ya ngi ya kani ka lat ha ka bangin yo snow ya kani ki kubor limba kani ki jingrai but kum ju ru ka kubor limba i pastor one box shalai balong shakri jongmi ngait bakala long ka jing kerku na ka benta jo kito baro ki bala snap ki bala pet ya kani ka channel but ya kani ka program ha kani ka janmin but try ha kani ka por ngawan ni ka ban bu tiru kerpang ha kani ka janmin na ka benta kito baro ki badan hapdeng jong kijing pang kijing shitom ha ka kum kani ka por ki bala yo ru yo ni knyang jing pang nga kerpat ya me ko try ba it ba meni snei ban long ringkat lembat ki ha ka no ku ka jaka ka ba ki don ki hospital ka ba ki don ki yeng ki sem ki jong ki nga kerpat ya me ko try ba it ba men long ringkat bat ki men pen khya ya ki ba men ai ru ya ka jing tengen ha ki ha ka ba kum kani ka por ken mau ko try ba it ya ki tu ki ba le ban do no ki ba it ki ba thon ki jong ki namaru ni knyang jing pang ki la ban na preng jo ka jing no men sia ma preng jo ka jing snow ha ka ba kum kani ka por ni duai ko try it ka jing pentingan ka jong me bakan long lembat ki ko kan rat be bekin mat ka jing pentingan ka jong me hapdeng jong ka bakum ka ni ka por ngi kar pat ri me ko try be ba min isnei ban long ring kat lem ko try be but ki frontline workers ki jong i try ki ban ban it met bat min sim na gam ta ban kun ya ka ni ka jing pang ko kan rat be nga duai na ka ban ta jong ki ba men da men ke men ri men sumar ya ki men long ring kat bat ki ko kan rat be but men nang ai ru ya ki ka jingker men ka ba hambe ko try jisu ba kodo bat long ringkat lem bat ngilang baro bat ki yeng ki sem ki jongi bangin mat ya ka jing da ya ka jing care ka jing ri ka jing sumar ka jong me ken mau ya ka ri ka jongi ken mau ki nong sin shar ki jong ka ken mau ka balang ka jong me ko try ha ki rilum khasi bat jain tia ki jongi bangin ang la ban long shisha ko try be ki
ke jing pentengan na ke benta ki weipat ki bamat ya ke bakum gani ke jingja ke basngausi ke bakum gani ke por bar ke why not jong gani ke program ke jong itu pelat ru yang i rengkat bagi jing kerku ke bakin sai tam ke jong me tur ai bagi jing ai ke jong Jesus Christ bau try ke jing it ba ke jong blay buk pa lam ke jing selok ke tiang ke pencai bor ke jong men sim khoi kini ki lai ke jing kerku now we play ke do ban shong sa shong rengkat lembat ngi lembat ki rungit ru khoi ke badam ke mani ke besyakri me hagani ke ribat ke lang satlak jong gani ke pertai naduk menta syurki arta ba ki babam jukudru amen marashwa ya kabangin penkut ya ke program nge syukwa ban syu highlight kindiat aga bidai bar ke program kabangin wanra syafi haga arpu arturik ke jong ubnai me arajar arpu wei namar ba ka arpu lai trik ke Pentecost Sunday bat kumta ka arpu arturik ngin wanra ke program ke bekerpang ke bidai bat ke Pentecost Sunday haga bangin yo ya ke jingrai ke bekerpang na ke kenhun Living Voices bat ngin yo ru ya ke jingkren na Reverend RB Marpana ublay un kerku kublay shibon